bersyukur nak Islam jong Nonglang Hima. Ka Green Tech Foundation kalapan pau bakam Beit kesiar ni rupa. Ni banyak keren hari banyak subut hari ban Shah Beit nak benta ban nilam yu udaw lenong Lumpongdeng haki he spa. Uba HB Nonglang chairman udaong banakaliang ka Green Tech Foundation kumba kila Weng scam ladaki ajubab kumunu ru na kitanat bapher kin Weng scam banyada bade ban Weng Beit ya ka kontrak kabal IT shaki he spa barki corporate nak benta ban wanra iki jingte ki bahe ha udaw lenong Lumpongdeng lim kumta ka jingyak hi kanong ka bajur. Ulaong bakilai hajar hadu 100,000 ngut ki balasoi ya ka petition ki kren shai badai ban Weng no ya kani ka kontrak bat kenno ya kani ka kam ya dia thiet ya ka jat benrio. Nakaliang jungi mentak sengi ngia don hong ne hapo pung umyam kumba PUE nadu mene ni thu ipi ngila awan ban survey nadu na syate ngila pet ngila jongok bha bat balik ke penlong yang ngi bangin wan hani mentak sengi kamdi e baong bangi wan ban yalum pajba ngi wan ban yalang pajba ngi wan tang sendiat ngot nomor bangi kwa ban poi hak taka site ban yoi sisa ya kata jaka kabakini kibru kimud ban tombor bat kibala kila ada ban lilam kumba POE ko umyam jongi kabi tanat bah ngim don hok ai ban lilam ngim don hok ai ban Ktah ngim don hok ai ban purklar ya kani ka jaka pila ban UI mentah kani ka pung umyam hangni ka jongi ngidon kam ban revive ya kani ngidon kam ban restore ngidon kam ban penkhoj ngidon kam ban penbah kumbang ila dabau tingi kadiman ga jongi kalong baik simple nginom don kam man ya karan sibun ke ike call off this project withdraw the contract ya ka ke bapihan over ya Lumpongdeng Leilei ruam bat tedot ngilayo sngau nang ni nang tai bakila don ka jing persang ban respon na kaliang jong goman nai persang ban respon ngin yang baik ngin ya da baik bat kum mangilaong MTM ya Lumpongdeng ngan itu ipi hadin bangila sim ya kani kamat nakaliang jong pajba ngila yalong renti PUE kumba menin ka petition kadang poi ki hajar tamai ai kinong sign ki ba persya ya kani ka project menta kala cross ya kala haja kani ka sur ka baklan jong pajba kenno ba pendili lam ya kini ki tribal lands ya kani ka hok ya ka kendau ka siap ka puta jongi pajba unofficial ngan itu ipi ngala persang ngala kiladon ki arlai tli ki phone call ki ba lese ki persang yangi ban khot ban yakren ne ban arrange ki meeting ki bakumno da ka ba ngan ong ip ka Green Tech Foundation bat upaj ba ubayaki menta ya kan ka project ne po umyam ngimdei ki kun hun bak do ki bangin yakren hari bangin ya suboj hari bat ba persang ban lese ban pen bi yangi da kata ka share ka rupa MTM jubab ya kani mentah upaj ba nong sosno jubab hakini kilai hajar ngut kinong persya ya kani ka project jubab mentah ya upaj ba ubala sat ubala bitar ubala kan babalai te pililam ya daulenong Lumpongdeng ha kini ki hespa ha kini ki corporates nakaliang jungi Green Tech Foundation kum mangilayang pi respon sa ka ru na sekretariat pi respon sa ka ru nang nuru namar ngi ki jing thok ngila da pha environment minister ubadai hi chief minister jongi ngila da pi kendu menin ya tourism minister ngila da pi kendu ya director jong tourism ngila pha ka jing thok sa district council but ngila pha ka jing thok shu ki badai sepo ka union government sepo ministry of environment but ki wei ko tar ka stan ka jongi kalong baik clear and simple withdraw this contract that you have hand over 36 aka ya kani ha kita ki hespa but ki corporates lim kumta ka jing yakhi nang ni kanlong kabajor menta kasngi ngiwan tang ban survey ban page ka site but nomor bang ikwa ba upaj ba un sakhi baling ikhi ya kani kamat pai kinong sunong kadi kani ken kata ka jaka utai Lumpongdeng hangtai kini kibri ki mamut ban tombor ya utai Lumpongdeng hangtai kimut ban wara kita ki construction ki bahe kibut ban wara kita ki machine ki bahe kibut ban wara ya kita ki spa ban pen klam ya ki ding ban pen pra ya tai ulum lada kum kinong sunong ngimi sakwat mata ya kasur ke baklan kin sa di lilam om tang ya ki jaka ki puta kin sa diru yangi hakawi kasngi ngilayo sngaw ngila barok sikatang ya karen bangin salong kita kinong tong jongno kini kita ki kam menta ki basyar kai ki bagini ki bru ki mud ban lilam
tangi ki jaka ki puta henry ya ka judgment reu hiru barakawai Leilei MTM ngin yadai uni Lumpongdeng ladadai hakano kono lentiru ngilong ki balakloy nakal yang upaj ba ki lai hajar saw hajar ki belasanya ke petition bat ki paj ba ki berangkaan menta da kawai kasur ki lapha yangi ai be ke khubor ke basyai sa state government withdraw ya kene kontrak kenyo ya kini ki kam yadi yathet ya ka judgment reu nang ni sakmat ngilak ngilak kadang bat kalapoi harendang